Nga la wan sha shnong. Ka Sohra ka dei ka shnong jong nga. Haba nga la ïakynduh shibun kiba ha ïing kiba ha sem, ki la ïakhublei kti, ki la ong katno ka jingitynnad ïa phi ba phi wan ha kine ki social media. Hynrei nga la rieh, ngam ju leit shuh hangno hangno namar ba ki la sngewsih ba nga ju kren ïa kita ki mat ki jong ka pyrthei ka mariang. Namar ba ka ïing ka sem ka jong nga ka dei kaba ngi ju kham ïapher bad kiwei kiwei pat. Te hynrei ka jingkhmih lynti jong nga bad kata ka jingshem jong nga mynta ka sngi pat ka pynwan phai biang ïa nga sha kane ka rynsan. Ha kaba kita kiba ha ïing jong nga ki la shah shkor ngong ïa kaei kaba nga kren. Bad ki long ka jingkyndit hi ruh ba ki ïohsngew kiei kiei ki khana kiba dei shaphang kiba ïadei bad ka jylla ka jong ngi. Bad nga la pynshai ïa ki ba nga don shibun kiei kiei kiba ngan kren tang ba ngam ju ïoh mynsiem na kine ki comments. Nga la sngew dei kata ka por ïa nga ba ngan sangeh la sangeh noh namar ba nga sngew ka pynsniew mynsiem. Hynrei nga shu pyrkhat pat ba kano kano kaba nga kren ngam shym la kren ïa kaba sniew. To ngan ïai ïaid la ka ïaid shakhmat. Hynrei nga la wan ïa kata ka jingrai kut ba ngan ym kren shuh namar ba ym don ba pdiang ïa kita ki mat kiba nga kren. Hynrei ynda nga la ïakren, la ïakhana bad kita kiba ha ïing ki jong nga kiba nga ïakynduh mynta ka sngi ha shnong, ha Sohra jong nga, ngi la ïa ïoh ban ïasyllok katto katne. Bad hangta nga kwah ban wan ai ïa phi ka jingpynshai halor kata ka jingkylla ha ka synshar ka khadar ha ka jylla ka jong ngi. Bad ha ka jingkylla ha kita ki jingthaw aiñ kiba pynmih ki jingkulmar ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ha kaba ïadei bad kane ka dei katu ka issue kaba la mih bha ka jingshit kum ka thma ha District Council, ha kaba nga la ïohi ïa katu ka jingkren jong i Kong Deiti, kaba i la ong ba u kpa u Khasi, ka kmie ka Khasi, ki khun ki Khasi. Te kata ka mut ki dei hi ki Khasi. Te ha kata kaba ïadei bad kata ka jingpynkylla ïa kata ka jait kmie sha ka jait kpa pat, ka mut ba kam dei shuh kata ka dustur Khasi. Te ka dei kata kaba nga kwah ban pynshai pat ïa phi ba kata ka jingshim jait na ka kmie ka dei kaba ngi la ithuh da ka sorkar ba ngi dei kita ki jaitbynriew kiba dang sahdien, kiba ngi long kyrpang bha bad ngi dang sahdien namar ba ki kheiñ sahdien lehse na kata ka jingshim jait na ka kmie. Te hynrei ha kata ka jingshemphang ka jong u Khasi u longshuwa jong ngi pat ki shim ba lada ïap ka kmie ki khun ki la sah khunswet. Ynda ïap u kpa ym ju pat ong ba ki dei ki khunswet. Te ka dei kata ka jingkordor jong ka kmie kaba ynda khlad na u kpa ne ynda u phet na u kpa ruh, ka mut ba kitu ki khun ka kmie ka ïai kdup. Te hynrei ynda ka kmie ka ïap pat, u kpa um lah ban shong khlem ka kmie. Katba ka kmie ka lah ban shong tang bad la ki khun. Hynrei u kpa kham ñiar eh uba lah ban shong bad ki khun. Hynrei kiba kham bun hi, ta ka mut paidbah hi, ki dei kiba kita ki kpa hi shisien ba ym don shuh ka kmie, ki la ïeh noh la ki khun. Te ka dei kata kaba u longshuwa jong ngi uba stad u la shim jait noh na ka kmie. Sa kawei pat kaba nga na ka liang ka jong nga kaba nga kwah ban shu ai ïa phi symboh pyrkhat lada phi sngew dei ne em. Ngam shym ong ba ka dei beit namar ka dei ha la la ka jingsngewthuh. Te lada ngi shim jait na u kpa, lada ngi pyrkhat thymmai noh ba ngi kynnoh ba kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei kata kaba la ai lad ïa ki bar jylla ba kin wan poi kha ha kita ki longkmie Khasi namar ba ai jait sha ka kmie. Te kata ka mut kita ki bar jylla ki la lah ban pyndonkam ïa ka khaïi ka pateng ha ka kyrteng jong katu ka kmie. Bad ka dei kata kaba la pynmih kiei kiei ki jingkulmar ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kaba ngi duh bor ha ka liang ka khaki ka pateng. Te hynrei kata ka dei kaba nga kwah ban pynshong dor pat, lada phi kwah ban wan pynkylla noh ba lehse ka dei kata ka jingai jait sha ka kmie ba ka jaitbynriew jong ngi ka shah tuh noh ïa kata ka khaïi ka pateng. Te hynrei to ngin ïa pyrkhat bha pat ba lada ngi ai jait noh sha u kpa pat, ka mut ba ngin duh noh ïa kata ka bhah jong ka ST. Namar ka ST ka dei kata ka bhah na ka bynta kita ki jaitbynriew kiba dang sahdien. Ka dei ka bhah tyngka kaba ki mang na ka bynta wat ïa ka skul ruh da pynbor da ka sorkar, ka ai da ki scholarship, ka ai da kita ki jingmang na ka bynta ba kin pule. Bad ka dei kata kaba lada ngi kwah ban pynkylla jait noh sha ka jait u kpa pat, ka mut ba ka sorkar kan ym lah shuh ban ai ïa kata kajuh ka bhah kaba ki ai baroh kita ki jaitbynriew ka ri India, kaba ki mang ba kita kiba ai jait sha ki kpa kam don kata ka ST. Te ka jaitbynriew jong ngi hi, ka mut ba lada ngi la ai jait sha u kpa, mut ba ka sorkar, naduh sorkar pdeng kan sa weng noh ïa kata ka ST, yn ym don shuh kata ka jingbhah tyngka na ka bynta ka pule. Bad na bynta kiwei kiwei kita ki lad kiba don kita ki skim kiba dei na ka bynta kita ki backward classes, kiba dei kita kiba hap ha kata ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew jong ngi kum kita ki Scheduled Tribe.